Kawei ka jingjia kaba la jia kaba sngewsynei bad kaba sngewthngula ruh shi bynta haba pyrkhat ïa uwei u khynnah samla uba dang 18 snem ka rta bad ka kyrteng jong u ka long u Mithilesh Kumar, ha kaba la ong ba u la shah thok ha uwei u rangbah ba tip kyrteng da u Manoj Singh bad ka la long ruh ka jinglehraiñ kaba khraw ïa utei u samla ha kaba u la kum ngeit ïa ka jingpynbieit jong utei u rangbah da kaba pan ïa utei u samla 2 lak tyngka bad kular ban pynïoh ïa ka kam pulit IPS lane Indian Police Service ïa utei u samla ha ryngkat ki uniform, ka pistol bad kiwei kiwei bad ban phah ban leit join lane sdang noh shisyndon ïa ka kam ha kawei ka police station. Hynrei sngewbok ba u la shah bat noh ha ki pulit ha ka sngi ba u la phong ïa katei ka uniform bad u la ong ba u la sngewlehraiñ shikatdei bad ka la don ruh ka jingkren beiñ bad shah rkhie beiñ ha ki briew bad ha ki para marjan marpa ïa utei u samla bapli namar ha ka jinglong shida ka jong u u la kum ngop ha uta u briew bad siew haduh 2 lak tyngka tang ïa kita ki uniform hynrei ka bym don nongrim ei ei ruh em ïa ka kam pat. Bad utei u samla Mithilesh u la ïathuh ba ïa kata ka pisa ruh u la shu pan kylliang na u mama jong u tang ba un dup ïoh ïa kata ka kam pulit IPS. Hynrei ka la long pynban ka jingshah thok shah shukor ïa utei u samla bad u la ong ba naduh ba la shah bat ïa utei u samla Mithilesh Kumar kane ka jingjia ka la saphriang stet lyngba ki rynsan social media hapoh jong ka ri India hi baroh kawei. Bad to ngin peit ïa kane ka video haduh kaba kut kaei kaba une u samla Mithilesh Kumar u don ban ïathuh shaphang kane ka jingjia kaba ma u u la ïakynduh. पहले ये है कि घर में कोई बनाने वाला नहीं था और उस दिन मम्मी का तबीयत बहुत टेंशन था, तो जल्दबाजी में हमको शादी करा दिया। वो खुशी दिया सर, हम मांगे 3 लाख उलाख कुछ नहीं, ताकि हम भी गरीब परिवार से हैं, तो हम 3 लाख उलाख मांगे कुछ नहीं, वो खुद अपने खुशी से दिया था गाड़ी। कॉल किया तो बोला, "मिथिलेश?" हम बोले, "हाँ।" "एक आदमी डेथ हो गया है, उसका जगह तुमको हम नौकरी लगा देंगे, 2 लाख रुपया लगेगा।" हम बोले, "ठीक है।" उसके बाद हमको वो वर्दी एकदम निकाला, हम वही पहना दिया था, वो पहनने नहीं आता था, एकदम पहना दिया था पूरा, एकदम अच्छा से बेल्ट उल्ट लगा दिया था और जूता तो चढ़ा दिया था। उसके बाद बोला, "तुम जाओ घर।" हम घर चलाए। एकदम टोपियों पर आईपीएस है। हाँ, वही भी है। टोपियों पर आईपीएस है, बैच पर भी, कंधा पर भी आईपीएस है। हाँ, शर्म तो बहुत आता है सर, बहुत। घर से हम बाहर नहीं निकलते। बहुत जन बोलता है, "फर्जी आईपीएस, फर्जी आईपीएस।" हमको इतना अच्छा फर्जी आईपीएस बोलते हैं? हाँ, सब बोलता है सर। हाँ। जैसे मेरा नाम मिथिलेश कुमार, जो पहले बोलता था मिथिलेश, अब ऐसा कोई नहीं बोलता, सब फर्जी आईपीएस, सब फर्जी आईपीएस। हमको अच्छा नहीं लगता। कुछ बन के दिखाएंगे तब भी हम गांव में शांत रहेंगे, नहीं तो नहीं रहेंगे। जो दूसरे के एग्जाम दे देते हैं, वैसे दे देते हैं, और वैसा मत, माने वैसा काम मत करो, अगर वैसा करेगा तुम्हारा नुकसान हो जाएगा, बहुत नुकसान, जो मेरे साथ हुआ है। हाँ।